ki sipoteli kiwa ki bapau nampha ha kajala Meghalaya ki bapun ki beriu ki jiso tenat panlech som lech khwai bat ki don ro kiwa ki balongkum ki jaka jngok kai perthei ki ba itenat tam kiwa kilong ki bakong san bha na ka banta ka me mariang bat ka rep karyang kine harum ki de ki sipoteli kiwa ki bapau nampha ha kajala Meghalaya baningkong kawa simsang balatibro kum kawa som syuari kane kawa kadon hakaro hills la syim bakade kawa ka bajrong tam bat ka bahetam hakajala Meghalaya bat kadon ka banta ka bakongsan hakarep karyang bat kayo ka kot jong kane kathan baar kawa mentedu kane kawa ka stang na jain te hills ka tuj limba ka chawai bat ka ponam bha na ka banta ka ching itanat jongka bat ki wa duj jong ka mentedu kilong ki ba itanat bha hakapor barang bha ka suin benang balai kawa ngot kane kawa kalong ka bapau nampha na ka banta ki ki ba khuj hadu kata-kata haba pej I kalong ka ba jendong ndai kalong pat ka ba cheliu namar la banyu I shadu shatrai tu ba ka khuj ba clear kat kum ka chiyo lum jing tip la antat ba ka jing cheliu jongka kalong lai phau hadu sau phopot kane kawa ka deru ka jaka jngok kai perthei ka bapau nam bat kalong ka ba kongsan na ka banta ka jing kando jongka bat ki we pat ki snatwa pan tuj segi banta kari Bangladesh basau kawa di karu kane kawa kalong ka jaka jngok kai perthei ka ba kongsan ya kane kawa la ai kerteng kum ka jongki karo ka ba pen I ka jing don kam jongka ya ka thain karo baro ka wei basan kawa ku pili kade kawa kabahe ha kalyang kadyang jong kawa Brahmaputra kaba me no lum shilong kaba toy lingba ka Meghalaya bat Assam shua paneso bat kawa Brahmaputra hako pelimuk kum kawa Brahmaputra kaba he tam ha Assam latip bakawan ra e ka jing shle kaba jor bat kade ka jaka kaba kongsan bha na ka banta ki jing pule shaphang ka namar ka jing ma kaba kraw jongka balatip ya kane na ka banta ka jing ruspa jong ki jing thau ba bat ka jing itanat jong ki jaka ban riu kawa yam kade kawa kabadon ha Meghalaya kaba me na lum shlong bat ka tuj lingba kawa yam shela ha ka ba khado karong se Bangladesh ha ka snam khat khandai spa anrupsan la snai kadam ha kawa yam bat thau ka hydroelectric power project ka baningkong Hanot East India kabala penlong ye kapung yam kabala tepro kum ka bara pani kapung kade ka jaka jngok kai perthei ka ba ponam ka ba ai ki jing jngok kai ki ba pher ha ka bat kalong kum ka tolong boarding bat ka jing ai na ka banta kane ka than nyau kawa kanshi kade kawa ka ba don bor ka ba tuj state pha ha eastern west bat west Khasi Hill jong ka jila Meghalaya ki jing tanat kham tam saudong jong ka deulinong jong ka noknum ha ka ba ka pai no sha kawa phanliang bat kawa namliang la syem ba kade ka we ne ki wa ki ba sko tanat tam ha ka jila bapra kade kawa treu kade kawa ka baron jing mod bha ha ka than shatela mengi jong kari India ka ba toy lingba ka jila Meghalaya bat ha ka ba khadu ka solang bat kawa Brahmaputra ka sedang na ki them Meghalaya bat ka to chapo ki madan Brahmaputra ka ba penlongi kalinti pentuj ka ba kongsan kawa ka ba long ka phang jong ki jing pule shaphang ka jaka namar ka jinglong ba sko tanat jongka bat ka don kalat na ka banta ki kam jo kai perthei khandai kade kawa dareng kade kelinti ka paponam ka badon hakaro hills jong ka jila Meghalaya ka balatip kum kawa ka baar ha ka te ka than hadin kawa simsang kalong ka tolong de ka bakongsan bat ki we ki jing don kam na ka banta ko malai pho telikisnong ki badon sharom bat kade ka banta jo ka nokrek biosphere reserve shipho kade kawa kanol kade kawa ba hawes karo hills kaba me na kilum tura batu cha Assam lada syem ba kalong kalinti jing jong krijon kalong katolong ka bakongsan bha bande pan saj bat ban ai hendai kawa ge kando ye kajing ka bajor bha ha ka me mariang namar kajing jabo na ki yo ki hat bat ki jabo ki ba me ne ki thluying ka ba bu chimai ka mariang ki marat ki mrang ki badon ha ka thain bat ki chania jo ki paj ba ha ka kam jo kai perthei ha kom kane ka chaka kom ki wa doi pelka